Ka jingpule na ka shithi ba nyngkong u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Korinth, ka lynnong kaba 11, ka dkhot 17 haduh 26 bad 33. Kaba nga don ban ong mynta, ngam ong ban ïaroh, namar ki jingïalang jong phi kim long satia kiba myntoi, hynrei kiba sniew pynban. Nyngkong eh nga ïohsngew ba haba phi ïakynduh na ka bynta ka jingïalang, don ki jingïapait hapdeng jong phi, bad nga la ngeit ïa kata. Ym banse ban don jingïapait hapdeng jong phi, khnang ba kito kiba la tynjuh bad kiba shisha kin dup paw shai kdar. Haba phi pynlong ka jingïalang, kam long shuh ban ïabam ïa ka jingkhawai jong U Trai, namar man la u briew u kerkieh ban bam ïa la ka jingbam. Don uba thngan, don uba buaid ruh. Hato phim don ïing mo ban bam bad ban dih? Dei mo ba phin leh ibeiñ ïa ka balang U Blei bad phin pynlehraiñ ïa ki bym don ei ei? Ngan ong aïu ïa phi? Hato ngan ïaroh ïa phi? Ha kane da shisha ngam ïaroh. Nga la ïoh pdiang na U Trai ïa kata kaba nga la aiti pateng ha phi. Kata ka long ba U Trai Jisu, ha kata ka miet ba la die noh ïa u, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh u la kdiah ïa u, bad u la ong, To shim bad to bam, kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Kumjuh ïa ka khuri ruh, ynda u la lah bam, u ong, Kane ka khuri ka long ka jutang bathymmai ha ka snam jong nga. Katta sien ba phin dih, to leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Namar katta sien ba phin bam ïa une u kpu bad phin dih ïa ka khuri, phin pynmynta ïa ka jingïap U Trai tad haduh ba un wan. Te kumta ko para bangeit, haba phi wan ïalang na ka bynta ka jingkhawai, to da ïa ap lem ïa kiwei pat. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 40, ka dkhot 6 haduh 9 bad 16. Ïa ka jingkñia bad ka jingtyrwa ainguh mem kwah, hynrei ïa ka shkor ba kloi ban sngap. Ïa ka jingkñia thang bad ka jingkñia pap mem donkam. Te nga la ong, ha khmih nga wan. Ha ka kot kli la thoh ba ngan leh ïa ka mon jong me. Ko Blei jong nga, nga sngewbha ïa ka aiñ jong me hapoh ka dohnud jong nga. Ha ka jingïakynduh bakhraw nga la ïathuh ïa ka khubor babha ba me la pynlait im ïa nga. Ngam shym la tyngkai ïa la ki rmiang shyntur, kumba me tip, A Trai, hynrei to kito baroh kiba wad ïa me kin risa bad kin sngewbha ha me. To kito kiba ïeit ïa ka jingpynim jong me kin ïai ong, U Trai u long u bakhraw. Ka jingpule na ka Gospel u Lukas, ka lynnong kaba 7, ka dkhot 1 haduh 10. Haba U Jisu u la dep kren ïa kine kiei kiei ha ki paidbah, u la leit sha Kapernaum. Uwei u rangbah shispah u la don u shakri ïa uba u ïeit shibun eh. Une u pang jur kum ban ïap. Haba u la ïohsngew shaphang U Jisu, u la phah sha u da ki rangbah Jiw ban kyrpad ïa u ban wan bad ban pynkoit ïa u shakri jong u. Ki la wan sha U Jisu bad ki la kyrpad jur ïa u. Une u briew u dawa shisha ba men sngewlem ïa u. U ïeit ïa ka jait ka kynja jong ngi, bad u hi u la tei kawei ka synagog na ka bynta jong ngi. Kumta U Jisu u la leit ryngkat bad ki, ym da jngai shuh na ïing haba uta u rangbah shispah u la phah ïa la ki lok ban ïathuh ïa u. Ko Kynrad, wat da pynshitom ïa lade. Ngam dawa ba men wan hi sha ïing jong nga, bad ngam sngew ïa lade ba nga long uba bit ban wan ïakynduh ïa me. Shu kren tang ka ktien bad u shakri jong nga un koit. Nga ruh nga long hapoh ki rangbah shipai ba kham halor, bad nga don ki shipai hapoh jong nga. Nga shu hukum ïa uwei, khie, bad u leit, Nga hukum sa uwei pat, ale bad u wan. Nga hukum ïa u shakri jong nga, leh ïa kane, bad u la leh. U Jisu u la lyngngoh haba u la ïohsngew ïa kane. U la phai sawdong bad u la ong ha ki paidbah kiba bud ïa u, ngam pat ju shem kat kane ka jingngeit. Nga ïathuh ha phi, wat ha Israel. Ki nongrah khubor ki la leit phai sha ïing uta u rangbah shipai bad ki la lap ba u shakri u la koit. Ka Gospel jong U Trai.